Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da kane ka jingtah ba best bha. Kane ka dei ka doh syiar, te nga la beh da ka mluh, une u shynrai khyndiat, une pat u dei dhania, dhania ai beit ar shamoit mo, dhania powder. Une jira shiteng shamoit. Ai lang bad une sohmynrit ruh khyndiat. Sa beh kane ka samken, une u dei u samken shi shamoit. Une pat u dei u rynsun sying ar shamoit. Une pat u dei utu u piat ba nga la dep sdieh mo. La pynsaw bha kumne, sa khleh bha. Kane phi dei ban marinate ïa kane. Da phi don por te pdem beit, marinate beit mynmiet. Sa shet mynstep. Te da phim don por phi buh 2 kynta ne 1 kynta la biang hi sa shet. Kine ki jingber, kine ki dei ki garam masala, u dei utu u dieng, u long, utu u sohmynrit ba tylli, nga ai khyndiat niat 10 tylli em tu, sla tyrpad, bad une u jawitri khyndiat, une u jawitri nga ai. U ilachi ruh mo nga ai lai tylli. Sa thep noh kane ka doh kaba ngi la dep marinate. Te sa king shiphang. Kane em sa tap noh kumne shiteng kynta ei, tangba ka ding ngi dei ban pynrit mo. Haduh ba kan da la rngat bha tu ka um doh. Te ngin sa ïa peit pat ka la long kumno. Peit kane ka la long, peit ka la rngat tu ka um doh. Sa king bha, naduh na por ban dei ban peit bha ïoh ka ing ei. Une pat u dei u sohsaw ba nga la ot ar tylli ba heh mo. Dei ban ot rit beit kumne. Sa ber ka mluh khyndiat ba un ih tu u sohsaw. Une pat u dei Kashmiri red chilli powder. Ai utu ruh shi shamoit dap beit, sa king bha, haduh ba kan da la khleh bha, sa tap biang. Ka la Phi lah ban shet da ka doh syiar Khasi ruh mo. Te sa ai um khyndiat ba kan ih bha. Ta dem nangta pat ngin sa ai sa ka doi ruh, da phi kwah ban ai ka doi ai, dam kwah ban ai re. Ai saw shamoit. Shuwa ban ai ka doi ruh em dei ban pynkhih bha, dei ban khleh bha shuwa ïa katu. Da ka la kham rngat ka um, sa ai sa u dhania nalor. Te ka um phi lah ban antad hi mo. Sa ai sa une u piat ba nga la dep sdieh. Sa ai nalor kumne. U best bha da ai kumne, u bang ruh u bang bha, u long flavor la ka jong hi. Sa ïa pyrshang mo paralok. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.